U Symbud Myntri Rangbah ka jylla uba khmih ïa ka tnat PWD Roads, u Bah Prestone Tynsong, ha ka 16 tarik Lber, u la ong ba shen yn sa plie noh ïa ka jingkieng thymmai ha ka surok bypass hajan ka dam Umiam na ka bynta ban ïaid ki kali heh. Ka la jan dep artat namar ki don sa tang katto katne ki bynta kiba dei ban pyndep. Shen ngin sa ïoh ban plie noh ïa kane ka jingkieng, ong u Bah Prestone haba kren sha ki lad pathai khubor. Haba kylli u la ong, ïa kane ka surok kaba don ïa kane ka jingkieng la shna khnang ban ïaid ki kali kamai bad ki kali kit mar kiba heh, hynrei ki kali rit ki lah ban ïaid lyngba na kane ka jingkieng Umiam. Tang ki kali heh bad ki kali kamai kin ïaid lyngba na kane ka jingkieng kaba dang shna thymmai. Katkum ka jingong ka jong u, kane ka surok thymmai ka thmu ban pynsuk bad pynduna ïa ka jingkit bakhia jong ka jingkieng dam bad kyntiew ïa ka jingshngaiñ lyngba ka surok Shillong Guwahati, kaba la sakhi ïa ka jingnang kiew ha ka jingbun kali. Now it's more or less few percentage of remaining works are there. So very soon we are going to inaugurate that bridge. That road is being constructed for the commercial vehicle only, yes. But at the same time, light vehicles can still ply from the main check dam. That is still there. We allow, but heavy vehicle and commercial vehicle will ply from the newly constructed bridge.